Ya kajing rakhi ka River Festival Arjar Arpau, Ganga Utsav, hapo West Castle District, lapenlong menhaka Southrik unaiwing Arjar Arpau. Lengba kajing pun ko je ka nan ba barwa nan deng, hakan ni singi la yo ruban penlong ru iki we pat ki program. Haka balai simbenta shirham de ki officer na kitanat sarkar, ki volunteers jo kanong stone nature club, bat ki nong shong jo kanong stone CNRD block. Haka jing lang ka bala penlong po conference hall hadisi office, haka jing dan lang udisi ke West Castle suba tilingwa. Uba S Nongbri, Superintendent Engineer PHE Nongstoin bat kiwe ki bela samro iki kusnam. Ya kata ke program la penlong dok office jong Deputy Commissioner. Harangkat ke jinga trailang jong tenat Public Health Engineering PHE, District Water and Sanitation Mission JJM bat ke Basin Development Unit West Castle District. Ya baru tim pelaya simultan akan negara step. Nara benta pengen penlong ya ini jing sedang ibarit jungi ban penku ya kawa non ba. Na jingking babrol ha jingking bakrik kabalong kajing sedang kajungi ban pen i ya kajing i kajungi ya kiwa ibadon saudong jungi tekane ka kalong ka program ka bayadai bat ka jingtha jong ka sarkar pedang kajungi ka sarkar India ka bangi ong ka Ganga Utsav tengilale ya kania nakabenta ban aimen sim ya ki Paranong song ki jongi ibadan haka nega thai haka district ke jongi hi berapa wai ini long jik sedang ibarit di jongi bat ngin persang ru kat bala ba ngin peteng ya kan ke program nak puat kenang ba kan kanum sakut tang hang ni kanum kut no tang ini jik sedang jongi na ingin persang ban bu ya ki program ka ba ngin ya penbaik lang bat i DC i Badan buram mejongi ba kenang ba kajing penkut ya kiwa ki jongi kan long regular datang lai ni kintian ni bakdiat dengan ai kublelang ya baro hi ki balai don meta kan ka port do i ba baro i don lang ngi ka basin development kumju i ba wot i balong i SDO jongi bat i district coordinator jongi ba pas ban baro ya pi ki basin meta bangi kwa ban ya werlang ya baro ginong susnong kolong ba tungin ya sumar khuj ya kini kiwa duit ki badon hasodong sokun jungi namar ba ngi im na kiwa ban na kiwa duit namar kata ka kubor ka bangi kwa ban pen priang hang ne kolong ba ngi kum ginong susnong ngin ya shimlam ka jikin klik ban sumar sukher ya kini ki wa bat ki wadoi ki badam sodong dungi khamtam ya kani ka wa non ba bat ka wa non deng ka badai ka khmat jong ka district ka jungi